Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum kan penlong ka trekking ban yait kejat ya ka ban sedang yait na paham bir lombat penkut ha penak kendeng ka badan ka wei na ki krem lambet ha ka jaka bat on penlong ya ka ni ka trekking la syai ka sengi jong ka shipau tarik urempang arajar arpusau ka badai ha ka sengi satjan. Uba plilat tiuso uba de chairman jong Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum habakran syakilat pathai khubor ula khot lawer ya baro kinong ishim benta ki badan jingmut ban ishim benta ha ketika trekking ban yai kejat na paham bir lom syapna kendeng ke badan ka krem lambet ka jing thmu jong ka program ka longkum shi benta ban promote ban kintiu ya ketika jaka kum ka wei na ki jaka jungok kai perthei ha ka juk ka por ban penlong ro kum ka awareness program ya ki pat ba bagi di ban iet ya kami mariang bakim de ban penjulor ya ka ban long ka jingtip ya kinong ishim benta ha ketika sengi kin sngo baha ban ai ki kerteng jong ki ha ka office trekam jong Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum haswa ketika tarik lani ki la ban wan ai kerteng ha ka step jong ka shipau tarik ha ka por khandai bejemen step ha paham bir lum bat om dan kam ban siu pisa na benta ketika trekking. Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum kan pelong ya ka trekking ke banyak kejat nang ni napo hampir lo sete sepo pena kendeng ke badon ke krem lembit ha ka siputarik mentau benai ke bomon akan ni sisa jalan menta ka jing temu jo kane ka program kalong bangi kwa ban promote ya ketika jaka ban kentiu ya ka gum ko weni ke jaka cuma kai perthei bat ke menta ka baar ke bagi pelong pat ya kane kalong ba in airo ya ka awareness si pekla ba kidi ban it ya ka mei mariam ba beli ban penjulur ya ketika mei mariam ka badon ka bobleu a sengi dia ketika sputerik kino ki bakwa ban simanta ka bayai kejat kin subha ban pentip syak office ke jongi kidon ki nombor di bangila ai number ki phone number plus bat kila ban poi tang step aka sputerik aka por khandai beji hante po hampir lo aka bangila ban sim ki keting ke jongki khanang bangila ban penbiang ya ka bam ba kinyo ban let syakti ke jaka ban trekking di kumtang nakaliang ka Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum ikot iwer ya piki paipa nong ban po zela jongi kilani ki bodan po nasnong nompo kan ya po kan district ke jongi subha banyawan banya kersian ya dengan trekking ke jongi nama gi khot iwer subha klem don ke jingsi po inwan syakti ke jaka nang bangi kwa ban pelong ya ketika pernah kendeng ke badan ke krem lembit kum ke weni ki jaka cuma kai perthei kubli sebut